por ya ka sacrament bakoi dam kaduan belong play enya ro baden pindon buram malla ka por ya ka sacrament bakoi dam kaduan belong play enya ro baden pindon buram malla ka por ya ka sacrament bakoi dam kaduan belong play kha buram hau pa dhau khon badamen sim bakoi kumba kan long hak ba mining kong kum chumin tha ba barabor chinom la chinom amen kotrai jisu ngi mane yame ngi ro yame ha kenega sacrament bakoi tam ha ka duan rangat bad baru kini ki kun ki ba shimmen da bad ngi ha kenega no pais ngi ha kenega por ka ba pala janga jingisne jisu melonga tlang janga jingisne me ai map yangi me ai pen kud yangi na ki pop jangi na ki jing shitom jangi na ki jimpang jangi ngi ngeit ha me ko jisu bat menangker ku kardo ya baru kini ki kun jame ki ba shimmenda nala ka jangi ingasem nala ka jangi jakatre potrai karku kardo ya baru ki jingang nur jangi menda menang pensle ya baru ki longing longsen menang karku bat pen koi pen kia ya kini ki ba pangi ba shitam ki ba ida toin jangi ki pang ki shitam ki tiaha ki hospital don ki balinga men siam don ki bas ngau kot lat jisu kner la ka ti jame halo jangi hakne ke lipmat melakular ya ka faustina ba kuit ba uno ubriu kano ka briu batur shakane ka por ka ba melabu lai beje kalonga por bamen pinyajan yaki shasenda jame shadonu jame bamen map iki pop jangi bakinom iap haka pop khatmir ka jingyap jangi melakular ban pinsle yaki daka jingid ni aiti hakane kerlimat ya baru ki kun ki badon khatmir ka jingyap lese don ki kun ki bam tre ban kala ka bamut yakiru ngi ban rasha me minda ngi ai tiru ko jisu yaki ime it ipa it ki batia pang haki ying jomi yai ti yaki kon ki basa jingai na ki inga sem na ki kimi ki pa ki ba late pulesh jingai ngi ai ti yaki kon ki bala sakama ngi ai ti yaki longo bi longo pa ki ba jao mat halor ki kon ki ba jingai na me ngi ai ti yaki kon ki ba shong yaki interview ki ba ward yaki kam ki jam yaki kon ki ba pen kare yaki exam kam ta me ki metric ya ki class 12 ki ve ki exam kar ko yaki baro kad bangi duai da ka jing shirhem ha ka ne ke mat ko himen ko para pet ya jisu par duai na do ka donut kad ba pi duai ha ka ne ke mat ba utrai unang kar ko unang pensulai pi ha ka kerteng upa bado khon ba men siam bakun amen kok pa jongi upa ha beneng ka longa ba ko kerteng jamme kanwan ka hima jamme ka longa mon jamme ha kendo kumba ha beneng to ayang imenda ka jimbam jongi ka bahala kasni bab to map yangi ya ki ring kaun jongi kumbangi rungi map ya ka beles new yangi bawa dalam yangi sha ka jimban shoy henry to palai yangi na ka new kublai ko maria ka bada ka Jingaiei utrai don batha lagar ku ya pa na bengi ki thai batnagar ku ya so bo jong pao jisu Maria bakhu kokni jong play to duai na kamanda jongi kinong pop menta ba thagapor ka chinya ba jongi amen ngangin ha ublay upa badan bor baro unong thau ka paneng bat ka khandau bat ha uji su Christ kun pamarwe jongu utrai jongi ya bala puna umen sim bakun ya bala khana ka Maria thesuti bala shan leben hapo bon years pilatus Lazar puna yahu ulaya baladeb yahu ulahir shagipayam hagas ngi kapalai ulamipat nagipayam ula kyu shabane ushong shakamon uplay upa batan bor baro nang ta nuan pat ban ba sharia gapaim bat yagipayam ngangi ha umensim bakun haga balang Catholic bakun haga chinya snokiri kun Hada jimap yakipom, hada jimmi pat kadom, hada jimim bam chukun. Amen. Kok pa bam chukut ngata tuwa hame ya kamet patkas nam,
Kamen sim ba chik long lay u khun ba i e jong me u try ken ra jong ni u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong ni ba jong ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way na marga jing sha shi don bakari sa jongu to isne yangi badya ka birthday baro ka way Kok pa bum chikut nga terwa hame ya kamen bakas nam kamen sim batin long day u kun ba i e jong me u try ken ra jong ni u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong mi ba jong ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shash tom korit sa chung to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way pa bum chukut na terwa hame ya kamen bakas nam kamen sim batin long day u kun ba i e jong me u try ken ra jong ni u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong ni ba jong ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way na marga jing shashi tom bakodi sa jongu to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way oppa bam chikut nga terwa hame ya kamen bakas nam kamen sim batin long play o kun ba i e jong me u try ken ra jong ni u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop jong ni ban jong ka birthday baro ka way
Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Namar kajing sha shitom bakordet sat jongu. To isne yangi badya ki papang ki bashidom. Kukpa bam jukut. Nadarwa ame ya kamer patkasnam. Kamen stem ba jinglong play ukun bai e jong me. Utrai kan ra jong ni Jesus grace. Ban ben piang naga banta ki pop jong ni pa jong ka birthday baro kawai. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kajing sha shitom bakorit sa jongu. To isne yangi badya ki bapang ki bashitom. Koblay bakun, Koblay badun war, koblay bagin junong. To isne yangi badya ka birthday baro kawai. Koblay bakun, koblay badun war, koblay bagin junong. To isne yangi badya ka birthday baro kawai. Koblay bakun, koblay badun war, koblay bagin junong. To isne yangi badya ka birthday baro kawai. Galidani Jong kaching isne jing blay kajabab kalong to isne yangi bat yaga birthday baro gawe. To isne yangi badya ka birthday baro kawai. Koching isne jing blay kabakar soy nakasha dem upabam jinkut. To isne yangi badya ka birthday baro kawai. Kajabab kalong niaro yaga jing krao jong me. Ngia ro ya ka jing krao jong me. Koching isne jing blay kapurom bakrao dam. Ngia ro ya ka jing krao jong me. Kajabab kalong ngashan hame. Nga shanya hame. Coaching is nature play kaching maya bamla shempang. Nga shanya hame. Coaching is nature play ka umpaliu bakar soy na kaching maya chongga trinity bakut. Nga shanya hame. Coaching is nature play ka ba omla ban shempang dagi priu ne dagi angal. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba mi kaching embat kaching kmen. Nga shanya hame. Coaching is nature play ka ba kham korban ya ka paneng. Nga shanya hame. Coaching is nature play ka talong ki kam phala bat kiching phala baro. Nga shanya hame. Coaching is nature play ka ba kan thup ya ka birthday baro ka way. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba one hair sha ka birthday hak dur ka tin balawan long do. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba mi nagadi mo ka donod u Jesu. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba don hapo ka donod u Jesu badap ching is nay kham tam ya kinong po. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba don ha ka Eucharist bakut. Nga shanya hame. Coaching is nature play ha ka baseng ya ka balang bakut. Nga shanya hame. Coaching is nature play ha ka baptisma bakut. Nga shanya hame. Coaching is nature play pa pen man hok yangi. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba sin rang ya ka ching em chongi. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba ka thup yangi kham tam ha tamir ka ching yap. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba ayangi ka ching em pa ne chinom. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba don ring kat bat ngi haman ki benda ka ching em chongi. Nga shanya hame. Coaching is nature play ba ya
da yang inagading tu jok. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka atir ka jing kala ka pamut kinong po ba e donut. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka jing lingo ki angal bat ka jing bam shempang ki riu kut. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka jing bam la shempang ya ki jing maya ublay. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka basay yang inagi jin jin jar baro. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka tulong ka jing suk bat ka jing kman jangi. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka bakot yang inaga jing sudasha ka jing imba shisha. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ka bagen thup ya baro ki mati jong u. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ko pans nge jong baro ki jing tau ublay. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ha ka pa baro ngiyo jingis nei. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ko jing thanyan batyang ya ki do ki paling amen sim. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ko jingker men ki do ki ba de jingker men. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ko jing jathai ki do ki ba shem ginger. Ngashanya ame. Ko jingis nei jing blay ko jing palai na ki klam. Ngashanya ame. Ko snam bat ko batui na ka dono jong chi su ban long ka thamai ka jingis nei yangi. Ngashanya ame. Ko snam bat ko batui na ka dono jong chi su ban long ka thamai ka jingis nei yangi. Ngashanya ame. Ko snam bat ko batui na ka dono jong chi su ban long ka thamai ka jingis nei yangi. Ngashanya ame. Jisu behid. Ngilayay ranggat pan me hakane ka por. Haka ba yamad yaga jingis ne jame haka jingim jangi haka min siem jangi haka jimujim barkat jangi haki inga sem jangi ko Jisu tese yaka Jingaiei jame halo jangi bara haka ne ka por ka Baphylla haka ba me shashitom naga binda jangi tagas nam bat ka ka ba thuit naga donu jame sai kud yangi pen koi pen kia yangi ko Jisu ngi aiti hagane ke le mat ya bar ki kon ki badan hapdeng babon jait ki jing sonsi don bon ki kon ki balinga men siam don bon ki kon ki bala do jingar men ki bas ko kot lad ha ka jingem chaki don ki hinga sem ki bakit ram kim don lat shuban siu dep ko Jisu ngi aiti ya ki baro menang tha ya ki vai pai vai minda kner la ka ti jame na ka ne ga sakramen ba koit tam ha ka duan me peit ko Jisu ya ki ki kon ki karpat naga binda ka Jingaiei ki don ki ba pang ki ba chitam hapadeng jongki don ki ba pang cancer ki don ki ba linga mensiam namarom don kam ki ja ki lai chambon ki interview handra kim patio ki kam bon sin ki yo mad lemba ka jing shakandai don ki kon ki ba pait donut namar kam ye deishu ya ka jingim jongki ban haki inga sem jongki don ki inga sem bala jot bala pra don ki long mi bayam don ki long pa bayam don ki kon ki bakarni ya ka kiat karni ya ka drug karni ya ka jing auria jo ka perte Jisu hagane ka por jo ka Jingaiei hagane ka por Baphylla jo ka Jingaiei tha ya ki kon baro yai tiru ko Jisu ya ki nom pop Baphylla ni menang pentengan ya ki baro menang pensngai ni ki baro da ka bor jo ka jimma ai ki kon ru ki nang yo bor ka ba melawan banai na ka binda jongi kerko ka trai Jisu ya ki lindo jongi ya ki riniam ya ki bishop jongi kerko kardo ya ke balam baro kawai kerko kardo ya ki kun ki bam pati tu ye me hado menta kim bat ngautu ba melong ka tlang jong ke Jingaiei ka jingisne ka jimma ko Jisu be kerko yang i baro kat bangidang duai kat bangidang kerpad ye me hakne ke lema menang isne yang i ko Jisu kat bangi puson naga sam kindri polai i vei ter ablei melong oblei jonga yame ngatrang kamen siam janga kasliang yame kamet janga ka angnu yame kum ka kendaur kiang kabat tenrang ai bangan yo pet yame ha ka yen kentang jame bangan yo iya ka bor bat ka buram jame namarba ka jingi jame ka kambha banya ka jingim keremyang shindur janga kinya ro yame ko himen ko para hakane ke kelip ma ngiwan syau trai Jisu da kum ka kendaur kia namar ngiten rang ngidan kam ya kata ka kabami kabakar soi na ka krum jungu Jisu ban pinum yangi ban pendengen yangi ban penjatai yangi na baro jai ki jing seliang
kabayalam bakla yangi ko Jisu bayi peti sune ya ki kon jame ki don bon jait ki jing trang ko Jisu ki sliang ko Jisu ha ke jingem chonki ki don ki basliang naga binda ka jingsu ki don ki basliang naga binda ka jingkumen ko Jisu bar shilinder ki dang don hapadeng ki jing so si bon sin ai kene ko por kalong ka por kabakin yo shisha ya ke jing tengan name kner la kakti but ta ya ki ni kon ko Jisu ta ya ki long ko me long pa ta ya ki kon samla ta ya ki me ye de pait ke batya pang ha ke jing dia pang ta ya ki nong pang ko Jisu don bon ke bapang don ke batya pang hayin ki don pang cancer ko Jisu ki doctor ki la ang kim long shu Henry melong ubale kambala don ki kon ke bayap shiliam don bon ki long me long pa shi kurim ke bayam namar ki kon ke myo yanshu ki don ki kon ki ba mla kranchu don ki kon ki ba don ki jimpang autism ko Jisu ki mare sharum shaneng ki ring ki shitam ko Jisu IT ki rusha ki judge me menda menang pin koit no pin menang le ka kambala halo jangi don ki longame longpa ki myotia pormin namar ki kon ki panglinde Jisu IT ki shakane hagni kliman hakas shaka krum jame menang Pidiang pura yaki shaka donut ba kui tam jame ko Jisu pen kui de ka donut kabat tingit daki pop daki jing sinio le kampula ha kene kele ma Jisu kerku ya ka jila jongi don bon ki kon ke badang sa ha ka jingdum ki bambat itu yame warlada baki don jan bad me baki don ki kerteng kristan kimbat yama dia ka jingit ka palan ha ka jingim ka jongi ha kene ka kele ma pli ya ka donut jongi vai pai vai menda pli ya ka donut jongi ko Jisu pakin dup long ki kun ki ba janai ki ba ku jame pakin long ki senran jame ko himan ko parangin ang IT yalade shaw Jisu kerpad yaw Jisu ba windu vansha ke jingim jombe shaka met ka pad jombe papindu pio jing tengen papindu pio jing koi jing hia ai ka boru trai ka nang van hiar shaka ta ka binda ka barkyang jombe lese ka shing jombe rkia shaka donu jombe ya ka klons nam jombe ya ka pa jombe pidon ki jimpang ulcer pidon ki jimpang ha ki Kosio jumpi, pidon ki jimpang ha clay jumpi, let's say pidon sinusitis, pidon ki jimpang ha rendang jumpi, pidon ki jing tolon ha ka met ka part, let's say pidon ki jimpang mat, let's say baharo shirinyang kala art, hakne iklim mat, ai ka boru Jisu kanang van hiar halo jumpi, ai ka umpoliu jingim, umpoliu jang ka jingis ne van hiar halo jumpi, hallelujah, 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 Jisu, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Ai bor igni ki kon bara ki bapang ki bashutta minda. Jisu le kampala halo jongi. Katbangi duai, hakamat ka duan ka dupa Jisu. Ai bor ki kon ki ba duai daga jinge. Hala ki jonge jaka. Don ki bas ngap ba shimmenda na ka kali. Ki don ki ba duai shaulum ki ba. Ki don ki ba duai ha ki ying jongi. Don ki ba duai ha ka jingdia pang jongi. Ki don ki ba duai na ka hospital. Jisu ai ka bor menang van hiar alo jongi baro ai kenang lai luina baro ka bor jonga jingdo haka kertang jongu Jisu Nazaret daga bor kai tia jonga jingtang lindo natte naduma banna be ya baro jai ki jingsuniyo na ki inga sen jongi daga bor jonga jingdo daga bor jonga baman uksoi dokre road kas me shwar ka taro jingsniyo jingsme jimpang jingshutam ai bakenang lai luid minda hallelujah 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 Jisu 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 Nidon kam yame ko Jisu, wan shangi ko Jisu, wan pentangi ko Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni sliang nagabinda jome, ni trang nagabinda jome. Jisu ngilong ka kinda urkiang ko Jisu, kaying jongi ka long ka kinda urkiang. Jisu when I bore Jisu, when I bore igini ki kon jome. Hallelujah, hallelujah. Le kambala ko Jisu, tao tamayangi ko Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Karko ya ki kinna kurlong bara, karko ya ki kon samla shingrang bat kende karko yaki longame longpa karko yaki mei di pai jongi Jisu ai bo ya bar ki mei di pai ke bas shimenda na ki ingasen ai ki nang yo ya ka jing shai ka jome hallelujah hallelujah pen goi ko Jisu pen goi ko Jisu pen goi ko Jisu pen goi de ki kon baro hallelujah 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 Jisu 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 plai lord yangi naga jingtai jingkon baro plai lord yangi na bar ki jingtim jangappa plai loading na ki jimba
kala ke jing sunil jong ki pat men jong ki kalai lodi ngi ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu Jesu ko ki men ko para tongin trang ya ke jinggar ku na Jesu kat shaba pidon Jesu dang peit ya pi menta haba pi duai da ke jingait Jesu dang yos ngo ya pi udang yo I ya pi padun sa jubab ya pi menta da ke jing sneurit men siam dam hakamat Jesu ba unchim di pura ya ke jing talot chabi namar ulong ublai udon mal laki jaka na ka sakramen ba kuit tam hagaduan un karku ya pi menta pediang da ke jing sneurit men siam ya ke jing karku na Jesu kenapa ya ka ba pi bu hakamat Jesu kalong ka ba seiso panru ya ka bor papilong ki apostol jong ke jingisne ngi kum ki kun jong oblai ngi aben pin priang ya kane kubor shaki himen ki para le se don bon ki kun ki bampat tip shapanga ne ke jing tuai ka bangi pelom man kasngi pamakiru kin yalang kin yalat lang ban duai bangi pin priang itulem ba ramangi ngin kalalang ki apostol jong ke jingisne kan job ka jingisne kan pin kuid ya ka pertai ka jingisne kan pin kuid ya ka jilla jongi ai ka boru trai kana man hyar halo jongi menda Jesus Christ, Jehovah, Jehovah, Amen.